ki film bat ki television shows ki dei ki badon ya ka bor ban kata ya ka jimuj berkhan bat ka jing sngo jong ki brio haba ki nok pet ki la ban pinya dei bat kita ki khana ki balai thu aki ling ba ki rukum ang jong ki ting shom ka khana ka im haba ki da ai team met bat man sim lem bat ka jing trish tom na ka benta ka kam kilan ki baki pen kam ki la ru ban ai man sim bat ban pen shlori ki nong pet baro bat ban pen pa ya ka jing mon ne ban pen mi ya ka jing sngo na ubrio ubaki pe shibun ki dur Kawei ka Jingshisha kalong ka phang jong ka ni ka episode jong ka Shillong Mynta ha ka bangin yo banya keren bat we na kiting shop uba pau nam na ka jat ban ri jongi ubalara ikana bat ka buram jong ka jela hakari bat shabaru kumju bat ita ilong iba Merlvin Jude Mukhim alinya ngam bat pet shipor ya ka ni ka jeng keren ha ka ni ka episode ka Mynta ka acting lami ka kam banlong uting shop ka di Kawei ni kam ka ba ubrio ukop lani upin wonder ya ka jinglong jong wei pat ubrio ya ka banwan ra ya ka jinglong jong u shaki brio ba pe u bat ba ula pat ka bon im nang ta ngidan ha ka ni ka por ha ka ni ka episode ka ba kerpang jong ka Shillong Mynta ya wei na kiting shop uba pau nam jong ka jat bunri ko jongi iba longru unong ruai ya ubangi yo banya keren shipor hagan ka episode ka bakirpang ngari Merlvin kharsono but hagan ka episode ka Mynta jong ka Shillong Mynta ngidan ya iba Merlvin Jude Mukhim iba baro na pi pelagio i ha ki film ki paper jong ki film kasi larangan chujer ngangit pila yo i ha ka film have haka film onata bat kumjuru haka film kari kita kilong tak kendian na ki film ki bangi kwa ban kedau hakum ni kapor ti mak Merlvin ngi priang subhai phi sha kani ka episode jong ka Shillong Mynta ya ka balawan ra sha ki pat ba barok ba pe ling ba jong ka duration Meghalaya ti ngi pen pau ji su phi nang Mynta ka jing pelai por jong phi ka badan kat bat ngi ha kan ka episode ka Mynta ban ngala ban ong ba ngadap da jing keman ka bos kraw hadu kata ban yo ek banyak keren bat phi lemar ba pila long we na ki brio uba ki ba bun ki pet phi kom uta unduk sa uba barok ki kwa ek ki kin bod ti ha ka jing anti jong phi kom uting shop bat kom juru kom unong ruai kandon ka por ka ba ki ba bu na pleng ki riu pat ba ki yo iya ka jinglong ju im jong phi ha ki silver screen lani ha ki television mo ngila ban ong no te ha ka ni ka por ka Mynta pat ni ko ai bangin ya kren phi halor ka jinglong jing im ka jong phi ha ka karkhana chna film pat kum juru ha ki pat ki jinga ti jong phi te tang bangin sia sedang yang ki kren ka jong ni ka por nga kwa ek ba pinya thu lam khin rian ya ka jinglong jong ka jing im ka jong phi shwai ba pi phin rong sha ka ni ka karkhana chna film bat kum ju ru ka e ka film ka ban kong du ka ba pi pila mi okay ngala sedang ngaduk dang kamret di bat kadai ka jingyo man sim ka jing ai man sim ki nong hikai school ki ai la tinga bangan le ya ki programs prepare kum ka Edmund Rice Day the don kila ayanga ki janrai ka tu kan Italy bangan Mynta te kalong ki iki ka ba wanra ka ta ka jingyo man sim hanga kum u khna ret mo te katang ya ki snem ngatrai kata ka nurturing ka ba ki ai makiru ka trekam but ngan sapoi ban Mynta ha ki school concerts nadu bangadon class 7 terter hadu class 10 te ki school concerts jong St Edmunds ru ki long ki ba kerpang namar ki babun hi ki kwa ba tu ki por ban one pe wan hadu Mynta meneru da ki don hi school concerts ki a one be mo ki brio kham tam ki basa Shillong
but ketua kerensan ke perlong nga bangan yo kata ka confidence kata ka jingsol scam ba ngala ban yang hanta stage bangan face ya ki audience but ban ai ke babatam ke mga don gan te kumta terter layat ki snem ki yang adon but ke band ecstasy ke mereka acapella band but ngia form para mangi ki bailik school lang hi nga riddu nga na pedeng jungki ba tam ki degi seniors junga na school hi te bat kiru ngala adon kat tu kat ni hadu class 12 hi te maria pas class 12 ngali pulin o skal kata shathir ngia form hi ke band ngia le rai keleng te ngia job ru apo IAM Calcutta nga kemau ki judon kani ka cultural fest jungki mo annual cultural fest te kabastunat ngia le rai ngia job te nang tu ndala wan pai biang sini usnem 8,000 ibai sho bangan dep hi ka final year ngadon sini ki digi shuti tlang bat nga satip ba i ba ni long kri lawan pai ka tu na London te kumbaju long hi imei jungai dei ba ai man siam bai nga haki babun ki bertamo lara ka dei ba haki liang bangan let ban shim ya ki responsibility ka kam bangan join up grace systems ne kumta i dei ba pen ilat pen ilanti te pot ba kadon ka choir shani i yo ban ya kendu te ia thu inga ba kadon kum kata ka opportunity yong pb sutanat ban rai lele te beli pemlek te kumta hi nga join as a founding member ka tu ka por 2001 arajari bai but ni ya lang kata ka lenti ter hadu arajar nyo te hapdeng jo kata ka jingya lenti nga shim sa ka benta banlong kupa mo te kala khamte nga handai ka taru ngia tristom hi but ki don ki concerts ka tu gat ni sa Delhi sa Guwahati sa Mumbai Bangalore bangla ya late lang kum ka kunhun but ngila ai ka ba biang tam hi handai hapdeng jong ka jingya lenti nadu arajari bai hadu arajar nyo bat ka choir in between arajar saw lania dei shaki bakut jong ka arajar lai kami ka advertisement ka jong iba pradip kurba mo te ka dei nam ta ka film hap ka tu ko por ngam pat tip bhai te ngaru nga pai ka application lele te ka sa urlong ba ngan sa shakot audition te lomba jong tu ha ka jing mut jing perkhat jong ate namar hapo school concert se runga yo ya ka main cast main role te ngarang perkhat kan long kumtai ka jinglet juga dei nam ta kata rei ka basu tenat pada ka long ba ka long dap perdat namar ha ka film hap ka dei ka film ka baningkong junga pa pikali mentan but nga yo ru ka role jung chief antagonist mut kumboong ha ka tien jungi pa film tu gang ka but nang ta ka sedang ka jingya lenti junga bat iba pradip but hadien ka help sawan film day mo pi visual melody kadon ka huri hura ki bon ki benta bangi sasdang mania yo ban shim but hapadeng ru nga ju yo lat bandon ha ki music videos kum ha ka harak lur ki don ki music video jong ki kadai ka album jong ki jaintia songs hang tur nga yo ban shim benta te kalong ka jinghikai namta jungaru namar itu por ngadang kam khna I was in my late 20s te kumtahi ka ya ka por bat mantan lapet ka arpo ki stem ki la shutulun aga jingya don banta ki films ke hakat ka film ka bin kong du ka ba pi la ang te kai ka jing shem ka jong pi ha ba pi persang ba pi pen pa ka ka sap ka jong pi kum ting shop mo gang so kalong ka perthai ka pher lu ka ta namar bang ampat judan banta kum kitu mo ho ki interviews kini kitai wat por bangadang long nong rai ru laju ai handrei ban dona khamat ka camera ban perform ban characterize mo kadai ka scene ban kong handrei kadai ka jing nang jong iba pradip ban penilanti ban hikai yangi ha gitu ki por bagin sa yo kan kata ka confidence ba kumnu ngi ban shim ya ka camera long bangin su thu ya ka jingdon jungka kumnu bangin prepare ka script la jong yaki lines la jong te wala ka taru dang sedang ki sngi ba ngi sedang ban shoot kadoni kata ka nervousness mo kadoni kata ka jingtiang ngan le kumnu kan biang ne kan biang ne yo nga bakla ne yo kalong kumni yo kalong kumtai kadon shibun kita ki hapo ka jingmut jing perkhat mo handai kat nang ya ka sngi hadin kawai kata ka confidence kadang one
but ka jing nang jung iban direct yangi kum kita ki artist thamai kade ke ba pensuk ya ka kam kan ngaso ka pensuk ya ka kam jungi hat ko por Nalor kiwi pat ki rules ki ba pipila shim. Ka isu ka ja rule ka ba phim pat shim la persang ki ba pipi kwa on persang. Kata kadi ka jingkeli ba kam ngaso kila long diverse ki rules adu menta na ka jingyo ban shim benta Henry, of course, ki don kumta ki role as a doctor, as a lawyer, you know, as a policeman. Haka film ri ngarang perkhat kumta rang yakren bi ba pradip Henry kalong da kongpong biang. Isa shimno Albert e katu ka role nga sayo da ka waite ki don hi katu kat ni ki ba ngakermen kat kar kumlong kita ki script ki bangidang ya trekam mentale se kan sa urlong. Na kin ki film baru pipi peladap ang. Kai karul ke pipi ken mau sa hadu ini kisi menta kan. Ngangit kuma pi ong pi ba kirul sujang pi kila long diverse mo. Tu Henry kadon kanu ke pipi kam snu tenat tamdu ke ba pidang snu sa ma. Ngatarai na baru ki bangalale ngatarai ka karakter jung udu apa unata. Ngaso jan ngaso it yang utu karakter nomor ba lemba jung ketu ka characterization ngaru ila dia nga yo kaliang ya ka jingit na kipat ba ibabun namar ba kiso kam jan su namar ba ngalong tang khna nong kendong te kata ka appreciation ba wan nam ta ka tu ka role ru kadai ka ba nga so kadai ka ba kerpang but kadai ka way na ki role ki ba tam nga so ba nga lahap ban perform adu menta kan Shisha lada fi keren fanga film onata baro ngat kharai ki ba pe ikut film kin das ngok kemen ba kata ka jingwan ra ka jampi ya ka dur ka jong udu mo la ban ong no kam shim dei tang ha ka action ka jampi rei wat hadu ka ktien ru ba baro yes ngot nat shisha long ya ka jingkren ka jampi ha ka film ken ti ka onata ru kala adi ka wena ki film khasi ka ba ngangit bakalayo shibun ki awards ban ngalak ban syuong ladang syukodo ngangit bakalade banyo ka best khasi films award tenang ta syuru kadon ru ya ka award kum hagadro jong ka Rajat Kamal Silver Lotus Award ru ka ba ishim da ba pemundas te haba di bat ka film onata pila ban syu yathu biang ingi ya kata ka por ka ba pipi shim ya ka benta ju udu ha ka film kan te ka ka bala penlong ya pi ba pi penlong ubri ba janai ha ka tu ka benta ka ju pi ngatarai ka di ka jingnang jong iba pradip yang sa sisin ban wan ra ka ta ka script nang ta ban penjanai hadu kata ba nadu ki banai ar lai banai sha ban de ka shoot ngia poi be khari sate ki than jongsha than mau kunro than smith ya let janman ki weekends mo man ka kut tayong ngia poi satu ban observe ba ki brio ki khna ki basa stay ki im kumno ki long kumno ki kren kumno ki bam kumno te namar ka wei ka ba kongsan nga so ka jingkai ba nga yo kum ta artist am kalong ba ka ngiri bandon ka tu ka power of observation kan hakanu ko mi pet ya ki brio bubun mo namar film tip akanu ga si piap characterization no let's say mo te kata ka di ka wei ka jingtrai sito mala ban ong ka ba wanela me ka jing so te ka poi ka puat ban dala dei haki por ban shoot si ka film ngala ju aru kata syakite ki benta bat kata ka rukum long jungaru ngaso kala ngam ru kata ta ba ndanga ya serum seneng kibrio kilashu ya pass by be mo kim da pet tu jori monu ni mo ba wan riam no kala long janai ru kata ba ngala long clash nong teknai ha itu kipor but lada syuong me ya ka Jingshisha ru wat ka chemistry ka jong pi bat kong sweetie ru mo kalong ka ba itanat hadu kata pi don shisha kata ka la man ong no kata ka jinglong ka ba kerpang ba pipin wanra ya ka dur ka udu ha kata ka rukom ka ba kibrio nadu nasor nani hadu anong kendong kila ai ba kikin penyade yal dia mo te tama syukodo sha barok ki perlu ki ba pe ya ka
episode ru ni ko banyak tu epi ba wat hak ketien marathi ru kila penmi yang ka film onata ni kila ban syuat tu lam syafan juga tu hoi hadian imat system ba release dam maklanga te ka dot ka jing ekren but ki don ki producers bana shathi te hakatu ka bentang ngaklam da ngam tan rei ngadap ka jing kemen pada ba kaya khmat kata ka adaptation into Marathi language kan te ka peni ba ka film hi ka bade at da ketien hanri ka action jungkar ka long universal te ki penwandur kata ka kom ban yaha but kata ka audience ba shathi hanri ha bakut ka si pada ka tu ka tenrai jongka story ka jongka jing tu khana ka dei be halor jongka film unata te ka dei ka jingjop ko ba crown nam da jongi ba ka film khasi ba kanu ka wei par ka jat ban riwan kwa ban adapt ban pen i mark liang biang kan ngaki ke kerteng jongka film hak ketien marathi ru ka de man udan wara ni yes tu lare dan napting ki porlok ki bom simpat pe ya ka ta ka film pila ba pin pe tu haba phai pat chaka film ri kadi ru ko ki film ka ba la debut shibun ki awards mo ba Merlvin tu pila ngakwa ba chu yo sko big na pi ya ki jai awards ki ba pila yo kan nam ta ki film hoi ka ba kerpang ni te kadai ka national film award i but ka jingyo jongka ban shimbanta haki festivals baper but ka screening jongka hapo ka ifi haki tu gisnem ru te namar ban shajiet ka film ban screen hapo ka International Film Festival of India ru kadai ka ka ba kerpang ma nam ta ki filmmakers mo namar hang tu ki wan ki briu na keleng ka perthai ban wan pe bakadi ka festival ka ba he adu kata ta te lak na kataru la don ki screenings ha ki wiki festivals bangaru gam kamau shoot namar ba kila kambun actually kata ka jinglek festival jong ka film riru hanrei ka jingjop ka ba so janai na baro hi gade ka jingyo national film award jong ka ru ba Merlin hatu syua tu ka pi la kum ba nut li ki film si ba pi don ki bangila bang ken ma ki tangkat tu kan ni yo le si ki don ki ba ki don menta la kumba khat san kan riu tali kata ka ba deilang ba artli ki film Bengali bangala le nang ta ka film Bollywood Kawei handai ka ba sosi ka long ba ka khlami ka khlami watla kala develop plan na dong shadong gen handai ka shelf ka tu ka project but ka dei tang ka tai ka project ka banga sim banta ka jing im junga baka shelf baka otherwise te kumba khat san khat riu tali la nalor ki films nalor ka benta ka jopi kum uting shop ka roa ru kadi kawin ka benta ka ba ngala ban ong kadi ka pipi so tenat do ban pila ju ya don benta ru ha ka Shillong chimu kwai ka pipi lakdo te kum no pipi persang ya ka ba pipi penyade kini ki art ki benta ha ka ju kan te long kata kalong ba pi hakinu ino banta la kadai ka kam raina ka kam act film ka ba ngang so ka ba kam kom san na baro hi ningkong ning sharp kadai ka professionalism ka approach mo ka jing ai por jonga yakini ki banta ban penbet penbiang but ka sense of discipline ru kadai bandon namar ba lada habban kiwi klaim ka discipline kan namar ba larang ngimla ban bat ikapor lani ngimla ban ban penyadai bat ki members ki teammates ki jongi mo te humility rungan ong ka jing suret ka dei bandon te kini ki jing kai banga yo lamba ka jing pendon kam jonga ka sap ka phong banga don haka ruai haka kam acting kai kabang so tenat kal hakan ka jing keren kalong ba pi penpau kata ka mensim jo jing tristom hakki babun ki tiang ban kuma pi la kadau ru shi ki benta ki ba shakmat ba ubriu hi ba unlong ubajanai un hap ek ba un pelut porel di haka iki ba ule bat haka kam acting ye ban long sha ubriu ubajanai piton kam ye ba pi pin ieng teng hakmat jong ka yedru ye ba pi pin practice ki rules ru te haka ba di ki jing ruai ngit ka don ru ko ka sin ka ba pi la
ruai ru dekat ruai kasih hapo Russia mo ka National Film Festival ngai Kedai ho Yaroslav. ha filap ban chu share lah mi tu ka experience tu ka po Ho ti katur ka kadai ke balong hakdak aku por bang ladon chithi. Ti approach ba pradip yong ba ki film festival organizers ki kwa EP ba pin rai mo. Ti nga perkhat ngong ngan rai da ka jen rai phareng ne ngan rai da ka jen rai tan rai mo ne ngan rai da ka jen rai ka balong commercial kasi namar ba kim ka por ngam don kata ka lat ban yo ban perkhat ba mo ti habakut kasi nga shimik ka rai bangan rai be ka film da ka jen rai ka film dei mapi ka ba nga rai la di manga hi tu ki por nam ta character la jong but ka banga so kumane ka lomba ka reaction jong ki brio kan ya ka jen rai kim so tu enre maybe kumak Shillong mo you need not understand it, you need to feel music kan and ka tu ka por ngai iba kida slow shisha kan and ka jing ai man sim ka ba shirkai ru ta ta shisha ki ong ki ju ong ru where words feel music speaks yes te kadi shisha but ngiru isko sarong ya kata ka benta ka ba people ashim ba people roai kan ki roai ha tien khasi kindan shibun ki samlah bale si ki klong khna la ni war du ki rang ba du ki ban pe ki films ki jong phi bat ki ban yo man sim ru mo ti ken don du ki ba ken kwa ek ban yesh mental lam hakin ki kam ti kai ka khubor ka phi don phi pen sam lam shi we phi don ka ba phi ang lut ba phi pen na dap be dak ta ka jing kermen ba hakwi ka sngi lembaga ni ka jing lam lenti ka jongi mo ba kini ki menang mi adin jungi tang makin yo men sim ba ho kadon ka lat ka lenti ki bakin kiu ha ni ka kam bakin le ba bakin pen i ka jing tebet jungki hanrei kumanga onga ba kan mi ka lat ka lenti ki ba le se ki nam hap shu ban perkhat shani shatai shakadyang shkamon hanrei ba kin so scam ba ho lamba ka jing don jungki ka ni ka karkhana kin la ban pen mi ya ka pliang janam ta jong la jong ban yo ban yarap hayi ngasem khnang ba balai kandai da kala long kum tamut ka jing kershan ka ba na yeng ru kan scam shu but ngaso ba kan sapoi kata ka por hanrei bangin kenjo pada ya kata ka jing job kalong ba kidai kini ki formative years kini ki ba menta kan ki snem ki bangi trekam bangi dei ban yale ba hadu kata ta ba kan ba kan janai shisha ka kam kan kadi sha ka ma pi om pi ba Merlvin na pring shibun ki films ki ba pi la don menta ki dang don mungkin ki upcoming films ki ba ki ripat ba marok ki la ban kimi lenti la ban chu ho nga so tanat ban yathu epi ba ka film jungi ka ba dang menta mo ka ba ngi khot haling khabneng da ka phareng ngi khot the Elysian field kandai ka ba andang mi menta ubnai march shani Shillong but ka banga kham kmen shu ban yathu ka long ba kadai ka film ka ba job ya ka best film hapo ka Moscow International Film Festival but menta dang khandiat sngi ka job ya ka best film ha ka Pune International Film Festival but bali ka dei ka ka bangi sngo ka long ka ba kongsan namar ba hadian arpu sausnem hapo Pune International Film Festival kani ka kalalong the first Indian film ban job ya kani ka kerdang kan ti nalor jung kata ka open ya ka festival support Sri Lanka kelawan keleng but nga kermen ba hau banai march nda kelami ba ki pat ba kin saya mi ban ai ka jing kershan ba kin wan ban pet ya ka film kan kata te kadi ka bangi ngila ai wingin bu ka jing kmi lenti ka jogi but ngasngo ba kandi ka ba ngiru in sngo sarong but haju ka poru kumbalong lang ka film kari lani ka onata kaniru kandi ka wina ki films ki ba barok kin ya i bikin semua tenan kadang stang ko yajing kuli ka bangkwa bangan bu epi ba Merlvin bat ka ta kalong ba ya kani ka jing job ko jong pi ha ka kam ko jong pi ko muting shop ngangi ba nalor iba pradip ko mapi pila kado syakmat ba ilong wina kibri ubala wanra e kata ka
bentar ban persang ban pelong janai pi Ha. te pidang dan shu ki perlo ki jong pi lani kai ka sama jong pi ke ba pi kwa ba pi pin credit ikan ka Ho. success ka jong pi Ka ngarangot ong hi ka ni ka ba pi ong ka jing job jonga nei kam dei ka jing job tang jonga ka jing job ka long lang jong gi bopun nadu ki bahayang bahasa jonga ilok ki khon ki ti ki parlok ki bala he la san lang bat nga ki parlok school ki bayatray lang bat nga wat hadu man ta meneru ki bayatray lang bat nga hapo office mo namar ba ngayo men siam laki haman ka benta haman ki jingkwa junga ban yesim benta ki di maki ning kong do ong bai hoi nadu men syar ki di maki bong apa pisu tenat le bai bat kadi kata ka jingyo men siam laki ba kat sepelong yang abangan sos camp ba ngan salak ban le ki te kata hi ka jing job ka long lang jungi baro hi pi ju bu kan ko jimut ba pin shong that na ka kam ngadon ngan yutu hok pi namar kumakalong menta apo ka government service ngadon apo IM Shillong nadu arajar pra te menta ngandap khat prasnem news nem banai jun te kadon hi kata ka jingmut ju perkhat ka bawan hangan ka por bale se hadin sakat tu kat nisnem imat le se kladei ka por bangan ai khambun por shakani ka benta jong ka kam namar ba ngaso nganla ban yarap yaki wei pat ken ki ban don ya kata mensim ban mi ban yu kejat akani ka kharkana trekam te ngampat sothau kan long kumnu kan wandur kumnu kata ka jingmut junga hanrei idoni tai jing ketik jingmut kan i kermen bagendang ya yo ya pi ha ki television la kalong ha kan ko dur mo bat ni sai sim ni pen pa ka jing sungu ep na bentang ni ka por ka pi pila ai kum ka Shillong menta bat ni kermen ru ba kan ka program kan long ka ke ba barok ki sultanat bat ba ki yo men sim ru kum tu ngilayo e wanginya keren ru bat ba Merlvin Jude Mukhim iba long way na kiting shop uba ngi barok ngi i bat ubangi borom ru bat kan ka je keren ngangit scam ba kan long ka jo amen sim kham tami ki porok ki badan ni ka jumut ki ban ya shimbenta ha ki karkhana shna film bat hagan ka por ngim dan chu i ka bangin dang keren bat i ba Merlvin henry ngi ai kubli phi barok ya kan ka jing dan ringkat ka jong phi bat ngi kum ka Shillong menta ikermen ru ya ba phi penang ye dan mat ngi ha ki por ki banang sawan nang ye pe ya ki episode jong ka Shillong menta te sa hisien kubli shibon ba Merlvin nang menta ka por ka ba phi la pelat nang menta jong ni bat ringkat bat iba Merlvin manga Merlvin kharsono ngi ai kubli phi baro na ka liang jong ka Shillong menta kubli shibon